ngai ku dei phi boro Mpk.LRngaid how Trai Jisu Khrist nong penim but ngai ku dei phi ki bopet phi ki subscribe phi ki like ki share phi ki kersan ni gani ga channel ke jonga ngai bring kur khu phi barhakan ko por ngadon ni ka bane banta ba phi na kaktin ke jong blai ba kaktin ke jong blai ka bang kwa ban kran ni ka por syaphan nani ka subject nani ka theme jo nani ka tin ka jong blai hai kisni ki bakro shipun ki ban phai din no no Trai Jisu ki besha hai ki Jingshakri kai kai lam makla shipun ki ban phai din no ban ka tin ka jong blai ru ka om dan jingsuk i tai ki bri ba phai din no no Trai fi ki ni bri ba phai din ki nom dan jingsuk ka sing ki jinya chu ki ne mar ki dan dep tip ya ke Jingshakri juga ni keketin ke jong blai lai chuyen bani lap ke keketin ke jong blai ki so chuyen bani slok man tau Jisu Khrist lai chuyen man sakhi Jisu Khrist panom dan Jisu ke ki ba kum kita ki bro ba ka bai ke keketin jong blai ka bang shima ka ni ka por na ka kitab jong isikil ni no ka balai pulai ka khot ka khat phra ba khat khandai snap ka keketin jong blai ka krishai ba ka da maham yo to bro ba phai din no na ka ti ke jong blai ni ti blai da maham hang ni o da krishai blai ite ki bri bo phai din no snap om ne haba ubahok phai din no na ka hok chung u ba ule ya ka boman unyap kein hakata hi ba ada ubaman phai no na ka jing boman chu ba ule ya ka badai ba ka bahok im kein hakata fiang ni ka bible ka trend china na kitab ju iskil ko mala do bahok phai no na ka ti chung ka linti ju ka jing hok chung u im biang ha ka jing im ka ba ka jing im perthai ule ne ki kam perthai ni te fiam uang ka dei yo ta banyak ka dei yo to banyak hendre da do to pru bo mat do phai din show phai no show Trai ni te yen ban le ban im ka hok chung le in fi ta ka le si fi yo i ke ni ka khubor chung ka ni ka tin chung le fi yo sngo le si ka dei fi ka ni ka por le si fi phai din no tang nam ta ba kim ai min sim fi ki Jingshakri le si de tang nam ta ka ba fi stang man kiu ki bishni fi le si fi phim don yo ka do not banesha ngai ti fi phim don ya kata ke Jingshakri ngai ti fi ya kata ka bol halor de jong fi fi phai din no nam ta kita fi thot tang nam ta kita ngai ti fi ubrei nom chung song pha ngai ti fi le si fi phai din no fi 3 am ban ya api ki bro fi le ki bro fi mut ke ni ti ka fi 3 bia ka fi le bahai ki bro krem da ka fi ya la Jisu Khrist ngai ti fi nom dan jingsuk ngai tu fi ki ni ki bro ki ba phai din kim chu dan jingsuk ka chi im jong ki bala ki 3 ke no ko no ka kam ka ki 3 ki chi im jong ki kim nam dan jingsuk fi la da fi smo tu la da fi yang syakat kum ka nongrim tu ka tin jong le fi yang nam tau Trai ni fi la da fi Shakri cha nam tau Trai om dei fi Shakri nam tau ki breu ni tu fi nam thot yo ble fi nam phai din yo ble fi nam thot nam ta kita ki breu kran thot ye fi ye ba kran mong ye fi ba ye bishni ye fi ba ki bom ai la fi dei fi kham wan ro ba Shakri nam ta kita la da fi smo tu ba fi wan ma Shakri kat kum ka ni ka tin jong le fi wan ma Shakri Jisu Khrist ni tu fi pinjang Jingshakri yo Trai ba bible ko ang tang kita ki bai ne adu ka bakot ki nyo like im ni tv sipo ne ki di kisni ki ki bri ki bla yang ki bla Shakri Trai ki bla yala ki bla slok ki we ki phai din no tang nam ta ki taw ki barit ni tv ha ga chi im jong ki da phai din no ni tv ki da le bum su nyo ye ka ting ga jong blai ba yo Trai Jisu no pade ba no suspa fi ka bible ka ting ga jong blai snap ong kum ne ye te ki bri ki ba phai din ni tv jadi ki bri ki bom don nong rem hai ni tu vi jadi ki bri tu ki bom san how Trai Jisu ki bom san ka tin ke jong blai ong ka tin ke jong blai ngan pule ka por ha ka gospel Lukas no ka ba phra ka khot ka ba khat lai sang kom ne kita ki ba halor mas yang ki lo kita ki ba andai ki la yos ngeu ki pdyang kita ka tin da ka ching kemen bat kini kim don thet ki sunget chipor bat akapor ke jing tunju ki phai din no fi ka po juga jing tunjuk ngai tu kim don tit ala de kim su tit ka tin jong blai kim su tit au Jisu Khrist ngai tu fi kim don tit ngai tu kim san ngai tu fi ka tin jong blai kim ama ka tin jong blai ngai tu fi ki thot no ngai tu fi an namar limba ka jing shat tunjuk fi shat tunjuk fi thot no yo Trai kim don tit phim sei so ma Shakri yo Trai phim pdyang shu yo Trai fi gini ki tilo ki ba yo slow tang spori ka tin jong blai ki phai din no fi apa fi phai din nge tu fi am ubrei nom sam smo ba
Bat ka Bible ka tin jumlai kira kran shai kana ba kisni ba khadu shibun ki ban phai din no bat la da nam da chia ka ta ka jing phai din ka jingwan jo turai ka nam chia phi ka ni ka di ka por ka ba blame pat wat ka ba blame pat phai la jong kun ka pat dei ka kisni jo ki jing pisar ka jong turai udang ap nam ta jong phi ki bala phai din Pilang phai din pilang ngop aka kathei lesi pilang ngop aka auria lesi pilang ngop lagi jingpem nesniu ni tvi lesi lada phai dan sotrai amdan kanu ka pamla panna utrai dama udang ya out community if you want phai pi kamau ka Bible ka tin jong lebo David u phai din no play u em aka pop auria u em aka pop kelim da ka bau u shimi ke bet shiba penya yuria ngi phai din no play ni tvi din bo na tham wan man kren ni ka tin jong le smooth ho ba kula ba mo si sin pat But ka Bible kren jomble ka tin jomble ka kren nak san poi de kon spoke about David udom to walam pat hangai ke jingsuk jingkemen jome bari ke jingpet im jome wat shimno yum sim ku jome na na mo David susmu to ke jingsuk jomble kam don chu ke jingkemen jomble kam don chu ke jingim chu ke jingpet im jomble kam don chu ke jingim chu but sim ku don chu ke jingim chu ong walam pat ikini aga jingim joma baru play rustul biang David about kla ka bumon na firu fi kla ka bumon ngetwi lesi ki breju ka thai laban kren ben fi ki bayer sim laban kren ben ublay nom kren ben na fiwan nan kla ka bumon ban phai deng shop torai ngetwi boni ki sni ki breju chop play ki chutu ai nam ta ki breju bla phai den ngetwi be ken phai biang shop torai ki nieng biang nam ta torai utorai nang ap khmi if you be nieng pat la na fi phim nieng phi ki bla tip ye ken nok rem ju ka tin jong play ka jingpin sistem ka belum asya if you kira tip kira fi if you kira yang nam tau turai Jisu ka Bible ka tin jong blai sap ka Bible ka tin jong blai kira kran sai na kitab Isaiah ka ne ha ka nang ka ba sopu pra ha ka khot ka ba ar ka tin jong blai sap ne don jingsuk au turai ubaman pi don jingsuk ya to breu balik baman ba dia to breu bala phai din no na ka tin ti ka jong blai Ong ublay an don jingsuk takada wan api Jingshakri ya kanu ka kam phile kanu ka kam dari phim judan jingsuk phim judan jingkun philing a ka masim jovi tedi phitia phim don jingsuk ni phim don jingsuk na war blay phila phai din na kan ti Jingshakri oblay bla phai din no na ke jinge na ka tin jong blay ba pola pistol depan na ke stish ye bru ni tu do ong kum ne ngan puli ya kan ka pot tin ka jom le ka kran shi bru no ka balai ka khot ka khat ar pol absol ong gumne to sumar ko prabange yo ba kumno kan don hano no na phi ka don ka basneu ka jibom ngai ha ka ban phai din no no play piang ni pol absol ni tu to sumar ko prabange yo ka don ka no ka don na phi ka jibom ngai ka ba phi phai din no play lesi ka dei fi ta apna ma ba phim sumar ka khin jong blai phim sumar bo blai do na ke jing im jong fi phim sum tho shu ke jing im jong fi bo Jisu do na ke jing im jong fi phim sum tho shu bo Jisu khot if man ka por u yai kren fi nam ta man ka por fi phai din no blai fi phai din no turai Jisu u turai nom chim smo phai fi la de fi phai din no try nam chim small phai te ki ba phai din no na kan ti ju pun sin ni te pi ka Bible ka tin jong lai ka kran ka ba ki kun su ki phai din no blai da ka Jingshakri ye ki blai ba ya ki blai ba thala hadu ka do sin ni te ki kun su ki sharing marau ni te pi pe ki long ki marau ki we ki chat ban re ni te pi tang nam ta ba ki phai din no blai ba em ban Jingshakri yo blai ba em la firu la de fi phai din no na kan ti ka Jingshakri yo blai long marau jong ko pop long marau jong Soitan Yosi kat bamon ni fi un keting fi kat bamon ni ti la film kla ka mot ka por ka jong try ka dang biang 4 wan ka pat ja ka ta ka jingwai no ka pathai ka pat ja ka ta ka jingwan no jong try su ka pat ja ka ta ka jingrong no phai no so try ka dang dei ka por ka bo try dang ap khmi fi be phin man no chu le sila da ki pri ki be ni fi ye nge ti fi play no mi be ni fi play un pun san ni fi nam ta haladi u play pun san ni fi bo play penyen ni fi ni fi ada ti ber ki kran ni fi la da fi ne fi yang bia ma sekre trai u play ni fi penyen ni fi na da penyen u play ni fi la da fi bakla ni fi pen hap don ma ba la da fi phai din ro don ma ba ni fi na da fi na da fi la penyen do play ni fi ada fi klon de play ba ni fi de play ba sumar ni fi de play ba penyen ni fi wat kwa ye ke jing penyen jing ki ber ke jing im jong fi wat kwa burong
yang nam tau Trai Jisu wat ko ai fi la deki fi ki ai program ro yang nam tau Trai Shakri nam tau Trai ndai Shakri nam ta ki bro fi Shakri nam tau Trai yang nam tau Trai fi la da fi yang nam tau Trai shim su bai ke chim jong pi ba ka tin jong le ka kren da ka shi ti por so sha chau ti to sa kal nang mani ko ka khat ka ba khat sau sam ka tin jong le kam ne ki bom pen sha skor hai ki puri skam kai jong ti jiu bari ki kom ki breu ki ba phai din no naga chin shisha pe fi ki ni ki breu ki pen sha skor ki puri skam ju soitan ki pen sha skor ki sur ki soitan ki bawa naga chin ju ki banyale ki chin jong ki har ki phai din no naga ta kan ti ju ki chin shisha jong ka tin ki jong ble jong ki chin shisha ka ba jisu nga long ki chin shisha jisu nga long ki chin shisha kani ka tin jong ble ka long ka jing shisha ka jing ju fi pila phai din no na kani ka tin ju ka jing shisha ka jong ble na mar ble film don nong rim ha ka tin ka jong ble fi ala fi smu tu sha ba ka tin ka jong ble fi tu sha bo ble dang ye kren fi ye wat sha ba ka ko min sim ju ka jing pen rem kan tre fi ngani thu fi ngaro ngaya chibon no play le tin chu ya don ka por na snow bo don play don ka por na snow bo play mi snow ye ki ching tuai jo don ka por na snow ban phai din no li ma ka chi ka du ka bangai ka du ka ba ki wei kim la pan te pat pasor kim tip ni tvi wat ki para vai shkri lang kim tip ye ka tang ni tvi tip tang manga ba utrai ni tvi han re ya ba nga shong ki ja utrai ni tuai musim ku chu bli wi kai bo du la mi ki chi im jo fi ka ka ha ba ni snap ye ka so ju musim ku chu bli pan yeng ni fi kata kare ka bau play kwa plat ye tv wat nam phai din ko ma fila wai tu ki wai ngala ko ching bot an bot ji su nam phai din wat nam phai din pi kamau ne me ke ni ki ching wai pi yam ha ka por fi phai so trai pi pai to no pi jau uma pi de it nam ta trai fi shan nam ta trai hin re ni pi da wai ki ji wai nam phai din no hin re pi phai din no pa pi pen so si shai musim ku jong ble pi pen so si shai uble bang ye khot fi na koi ka pos ka pon tu bi shibon ki bri jong ble ki bi chutwa na ta ki bri bla phadin ki bla hap aka kan thei ki bla hap aka buram ki bla hap aka spa ki bla hap hai ki jing smo men yes mo khrang ki chutwa ta chu ki yeng pat na shakri yo trai bat ngaru me chu kamau nam ta chu ki ban chu kamau ki plot chu ai bla phadin ni tvi na ta smo khian ta chu ki me chutwa si don ka por ka pila phai den ka don ka por fi pila jendu wa da la ka jong ka jigem tang na ba pila phai den mun ban thmu ban pen wan chim ba ka jigem jong fi re manu ba pat ka jigem jong fi de ni ba ki porok fi ki ba judo wa ye fi pila ni ka jinya fi os no ke ni ka khobo jong ni ka tin jong ble wat pen e phai no chu trai ka dang bem ka por na don ke ni ka por ban kren ni ka por am ban pen ren fi ni ban ai sim ban na kwa fi ki ko phai den pinyeng biang Shakri yo Trai Jisu kwa fi ba pinyeng biang nam ta ju Shakri biang u ye sha nge thui ki jimbo mi sha nge thui kam dei no play ke jing sha nge thui ki dei so to musim ko jong play ye sha hawa ki bri ki kren si fi ki kno sni fi ki long ke ching khang la ye sha fi ba fi sha Trai pinyeng fi om ba ki bri ki pinyeng ba pinyeng Trai tu play pendon borom ya ka kateng bi ju ha ka chi im jong fi wa Trai pi sle fi wa Trai pendon kan fi nam ta ko borom ju le fi os ngo ni ko ko jong le phai no so Trai tu ai ka ka bo yam yang so le ai ti thmai no ya la ka jong chi gem ngange fi os ngo ni ko ko jong ni ka tin ke jong le blame ko khu fi nam ta ka borom ka jong le ba nam ta ka tin ke jong le ka ba kran ni ka ko blame ko khu fi amen